Dang haub nai me menta usnem hajar pulai. Ke sorkar Libya kala ai ke rai penrem. Yakin riungut kinong shong jengka ki bakala Kristan. Ngitep bageri Libya ke degeri Muslim, bakene keri kala khang persya yakinong shong jengka ban kela syaki weipat ki jadnyam. Lada don kinong wei ki banabar ki bakwa ban yapoi kha. Bat kinong Libya ka an na kabentagane kadai ba haot kila ban yapoi kha ne ban shongkurim. Bat kata kadai tang lengba lada ki kala syakane Muslim. Om tang kata lada kilap yano rengkat bat ki god ne ki jing tho ban yalap ya ku gospel ya ki bakum kitaru kin syarai penrem da ke jingyap. Hendai wat hapdeng kini ki jing syak pen stom bat ki jing syak ban ben ya ki belong Kristan. Penban ki don hadu katsan spa ngun. Kinong shong jonggeri Libya ki bangen ha ujisu bat ki bom salia ban ya kendu ya ke jingyap. Ki bangen ha ujisu hapok ka negeri ki mla setia banya saj elade na ka benta ka hok jongki. Hendai ngiyo i baka keti ke badan bor ke jong ublei. Ubala penpau yala ka bor persyak ya ke negeri. Tang hadin lai benai hadin ba ki larai penrem da ke jingyap yakin riungut ki Kristan. Ublei ula syak ya ke umsau bakan wan telep ya ke negeri. Bat sibun kila dukno ela ke jong ke jingim. Bat kat hadu mentah. Kat wei hajar pras pa ngut ki balayap na kene ke jing shlei Bada ki hajar ngut ki badang jar ngai. Ki bom pat ti kena laki dang im ne ki layap. Dang shen ngiyo i ya keti ke badon bor ke jong ublei ke lapen kias kadai kamtam. Ya ki ri Muslim ki bapen shtomben ya ki Kristan kum ha Turki ha Syria ha Morocco ha Pakistan Libya pat sya ki wei de. Ublei ula debru ban kular. Ban pen shtom ya ki nong shun jong ki briu jong ulang baka bat kel Ngila ban syam ya kata ladangi pule kat kum nau izaya kal nong kepasan pu kendai kat khot ke bakat pra kat kendai. Ba on pen shitom ya ki nong shun jong kat kum ki jingle jong ki. Bad on wan kum ka ke ba kertep bat kum kal ke bajur. Ublei jongi, udei ublei ubadan bor. Bad ubom la syak ban pej. Ya ki jing syak le ben, ki jing syak ban ben. Bad ki jing syak pen shitom ben. Jong ki beriu jong To ublei unkir ku ya pi. Ki bas ngam ya kene.